Tila don way ubreu ubaruspa bat ula cukup daga jan sabtu bat ke jan linan bani udah le paho ru halagasni la don ru way unong krong ubakar teng Lazarus ubala tap daki dot jaw ya ubala jubu haga kerdop janguta bat ubala jus ngau kuha ban pen kedang yelade na gilang kot lengkai ke baju hab na kami janguta baruspa shisha wat kik sau kila juwan ciliat no ya kita jaw jangu kani ngak tin ke jaw le ka yatho ingi badan arbut ki priu haga ga perthai uwei baruspa bat uwei ubriu ubatuk balai yatho ingi oneu briu baruspa udan simon kerhai haga jingim ga jangu namaru udan simon kerhai haga jingim ga jangu ula ya ga ban le paho pahai kat kamu kuat haga download ke jangu kat kamu angnot kat kamu man uyok lut ia kata haga jingem ke jangu kijan ki baram dor ka baba ke itu ingi hang nei udon ia kata kijan ke basau thu kijan ni bani uyok ban pom kijan ki baram dor uyok ia ka bam ka di kat kamu kuat udon ia ka kali udon ia ka yeng ka sam udon ia ka jingtra ia ka jingta ka babiang kat sama pai ulap biang lut nadong syadong kat Bible hang ni ka ong ba udale paho pahai halagasngi bat na ka benta jong file se fila ban long kumuni ubarus pa pibiang nadong syadong pitap pibiang piyat kayeng ka sam ka biang ka baham ka di ka biang ki khon ki biang bat kubalong de urus pa na lor kata uneu barus pa usngau sarang barus ngau singan hagani ka spa ka ba udan ada yang kuat ya kaban pentim sepi lembaga kecil ke jauh lagi bat ban maham ya pi ke wahi kebahabel ke itu ingi naga jin wai sam ke basab kundai dekat ke ban riu bat ke ban yahu kebahabel gong ba utahau bamut ban syania haga spa utahau basngau sarang haga spa ke jauh tun tip yang ke wahi badalai lagi kanam la ya kaban penim yu dalai lagi kata kespak kanam lak bentit ya ga jing penim haga mensim ke ju kanam lak ben penim ya u shimet kanam lak ya ga penim ya di para kanam lak ben penim ya mai pa ju kanam lak ben siudor ya ga jing penim ke jong blai nang ta ga bahal ke itu ini ga probab nang ga kat wei dekat ke besau ga bahal ga ong ba kespak kampen mentoy ha kajing bitar ke job lay kamu mut kanam la ban kang kanam la ban yada kanam la ban pelan ingi na kajing bitar ke jong lay dan juga tahu ke bahang ke khot ingi ban yem dai ban syania haga spa lane haga jingdon kajing am uneu samla baruspa uneu ruspa ula syania hangta bat ke ige bajia ke bible ko ang bahaga we gesni kajing yap kalawan ya kaban rong no you kalawan ya kaban sim no you aku ban pen kan mau ipi baka jing yap kamburam ya baruspa kajing yap kamting ya baruspa bat kam is nairo ya baduk kajing yap kawan bat karong bat kasim no ya wai po wai breu na ga berthe compare ruspa katno compare duk katno compare biang katno compare la pilong ki start la ne ki bit la pilong ki dan kerdan ne ki bom dan kerdan ka bahabel ka yutu ingi baga jingyap kan wan bat kan rong kan mah bat kan snap kala ban wan hagaru go por kala ban wan men step kala ban wan citenski kala ban wan damit kala ban wan haga por ka bangi pangi sitam kala ban wan haga por balai lenti kala ban wan hagaru go por ka jingyap kan wan bat kan rong no ia wei po wei upreo kajing kali galong ba anda gila yap shanukin poy tengin am sak syukur hau suitan daga buang baga jingim ka ditang haperthei kajingim tang haga ga perthei anda la yap kanam don syu kata ga jingim hadin jeng ga jingyap kebawa na do basdang angim dai kum kim rahat ki bom don ya ga ben sim ka ba im che ki bom chikut ni dai ki priu ya ga ba blai na thau kerpang ide ki priu ki ba play no thau jana ban ide ki priu ki ba pla
bat ki makodo na ki jingtau ki jong play bat ngilong ro ki be stream bat play ha ga ni ga wei ka benta bat kata ga long bangilaban im shagi bom chekot ka Bible ka itho ingi ba hadin kan jingyap ka jong preu na ga ni ka perthei on bisar yau ka itho ingi ha ga sti shagi nong Hebrew kanong ba khandai ka khot ka ba ar phun nyau bala bo yu preu ya ka ban yap tang sisin hadin ang tapat kan sawan ka jing bisar ke jong blai kai ka bo blai bisar kai ka bo blai unong ha ka ta klimat ka bo unye nga khmat jong blai ngas ngoma ha ka ni ka tin ka jong blai ka bong kum ni ha ka sti sa kinong Hebrew ka nong ka ba sipau ka khat ka ba ar bu khandai ka jing pan si tam ba khamjor kat no pitharai kan dei yo tau bla yo hapo kikjat ya ukhonu blai ka Bible ko ba hadin kan jingyap kan jong preu on bisar ye ki dau blai badu blai un bisar ki ta ga wai kitin uang pila yele ayu badu khonu jonga pila pdiang yo ne pila ngai yo kumu tau nong penim bat dong suspa u jong pi ne pikan tat yo hang ne ka Bible ko ba ki don ki preu ki ba yo yau khon jong blai don ki preu ki ba yo yau Jesus Christ hapo ki jat ki jong ki kabumut kim pediang yo kumu tau nong penim kim pediang yo kumu tau unang suspa haga jingim ke jengki don ki ba kenta yo Jesus Christ deina ma ka spa ka ba don haga jingim ke jengki kisnga usarong haga spa kisnga usarong haga jingpiang kisnga usarong haga jingla ke jengki but kim sngau don kam yo Jesus baru belai wong la rapi kentat bala rapi nyu la rapi nyu kor yo Jesus kajing penstam kan long ka ba khamjur kat no pitharai nang ta susu hang ne ka Bible kong kajing penstam ba khamjur kat no pitharai kan dei yau dong ba yo hapo ki jat yo kho nu blai bat bala nyau bom kho ya ka snam ka jutang bala nyau bom kho ya ka snam ka jutang ublai ula pa yo Jesus Christ ya ka perthei ya ka ban yap halor chung ka ding phna ban ban mi ka snam ka ba khoi ban mi ka snam ka ba dan bor ban mi ka snam ka ba don chingim ngai ngo yo play bahanga hang ne ngai ying ka thei na mar ka snam ka jong Jesus Christ sisin ngala long utau preu ubas no renjai ka pop ubaka jing tingit kala dap na du kle hadu kejat bat ngam long ubapit yang ban paw khmat jong play na marulong play u khoi Henry ngala yang ban ying hai ni chaka khalam ka jimpen ram ka dei na mar ka snam ka jong Jesus Christ lapen im yang ada ka snam ka jong Jesus la sai lapen kho yang ada ka snam ka jong Jesus lapen kesan yang ada ka snam ka jong Jesus ban ngala ban ying hakmat jong pi ka ka mit yang ban ya lap yang ban ya tho thungin nam nyau bam kho yang ka snam ka jong Jesus Christ da ka ba ka la ban sai ban put kho yang ki pop ki jong abat ka jong pi dan ki breu ki ban nyau bam kho yang ka snam ka jong Jesus Christ dan ki breu ki ban nyau tingit yang ka snam ka jong Jesus Christ dan ki breu ki ba khan kai yang ka snam ka jong Jesus Christ ki ba ma kam dan ka por ka ki ba ma kam la ban sai ka di ta ka snam breu andai nga ko ai ban pun kan ma pi ka snam ka jong Jesus Christ ka di tang makha ka bala ban sai ka di tang makha ka bala iya ka ban wen no igi pop ar ka sing tingit ka sini ka di tang makha ka bala ban pun khoi iya ka singim ka sini bat ka Bible hang ni kong baka jing pen sitom kan long kat no pitarai kan dei yo tau ba kan tat iya ka snam ka jong Jesus Christ kan dei kat no ya kita ki ba kan tat kan dei kat no ka jing pen sitom na ka benta kita ki ba yo yau Christ hapo ki jat ke singki kat no ka jing pen sitom kum no ka jing pen sitom larangin pa ya ka jing pen sitom na ka benta jong ni samla uneu ruspa ngalai ban pulih yang sai sesen ni ka tin ke jong blai Gospel ke jong Lukas kena ke bakhat reu nagar khat ke baar pu ar kala jiati bau tau nong krong ulayap no bat la ba no yu daki angel shaga shadem u Abraham u tau barus paro ulayap no de
balatep yu te hadujok ulak mit ya lagi kemat haba ulong haki jingkordit bat ulaya iyo Abraham na jengai bat iyo Lazarus haka sadam jangu tiula pertabot loong kukpa Abraham tu isnei nga tu paro iyo Lazarus banwe ya ka kemut sendret ti jangu haka bat punya penkriat yo tele janga nabala penkordit yanga haka ne ka tele din ka Bible ka bala pencitam yo ne urus pa apa janga dujak ding kading ka bang julip dan kiksan ki bang juyap bat kini ki ba bat ki thang yaw ne urus pa badan apa janga dujak ding baduang ini gentin lapun kordit yanga palat naga jimpang palat naga jing selang palat naga jing jenjar kadai ka jing bom la shoman batai ya ka jing kordit ke jauh ne urus pa hapo jang ne ga lawar ting balaong susuwang nga pa yung Lazarus banwe ya ka kmut chendeti jangu hakaum bat bau nya pen kriat yau telit jonga kamut kadon ka jing shit kadon ka jing klut hau ne urus pa ubadan hapo jang ne ka lawar ting pa yung Lazarus nganam la ban song hangne namar la pen kordit yanga nang ta ka Bible ka yitu susu yangi bau ne om tang bau kordit om tang bau pawe ya ka kemut cendeti jong ka jong Lazarus yang pen kriat u tele jo ka Bible ka yitu yangi bau ne urus pa hadu jok uperta uyam ulenyar uperta mensngi menmet menstap kamdan syuk kaporkut uperta ulenyar uot hangne hapa jangan dengan dujak ding namar la pencitom ya une urus pa Henry une u Abraham wong ya urus pa wong ba kamlang kabala e kaban le e kata dekat kabar pesan wong kum ni tiu Abraham lu itu aku untuk kenal bapa me, kat bapa dang im, melihat pedang ya ki bahagi jang me, kumjoro Lazarus ya ki basniu, Henry mentah hang ne, ya ula pentingan, ya me te la penkortet. Abraham pen kenal you, uang kenal ku kun, men bapa dang dan hakap pertai, mela im pahuk pahai. Mila paham bila ti bila ya carum bersaneng kajingem kajimi kamdan jingkuslai memdan jingperkat ya kabam jingkut mem salia kabam jingkut kajimi mila yo bat milas ngaupiang bat milas ngauhun bat mem perkat ya kabam jingkut mentah hang ni ya mila penkodit bat ya Lazarus la pentingan lembaga ni ketin ke jom lenga kwa ya kabah ai bagi kemat ke jengi kin pet ai ke jimut jingperkat ke jengi kin sedang berkat namar barok na preng jengi nginam imsa agri pertai nginam songsa agri pertai hagai ke sengi kan sawan ke jingyap Henry kat bakapat wan ke jingyap ngai ngo yo play bau play ue je pi barok ki badan agri ke snong ki bi osngau ya ke jingpen sawah u play ue je pi tene te tahu klepat simno ye pi dan napden jampi ki balong Kristan badan napden jampi ki bompat long Kristan anda ga kwa iban yeto yipi bau play u Jesus Christ uwan na gabenta ki priu baro agni ga pertai u yap na gabenta ki priu baro agni ga pertai badu ong yi ga gentin lada wei ru banget hanga unam jatsu Henry unyo ya ga jingem ka babam chigot compare bilang Kristan compare lada pimpat lang Kristan ada gani gamit kabau blayong lada pinget pinyo ya ke singim ka babam cikot kasang hanga bad api kumnongin rai ka bam cikot singi uneurus pa ula rai ka bam cikot jangu da kabau kentai no yau jisu da kabau sus ngau piang hain ya mirukom da kabau sus ngau piang hakas pa ka peu da kabau sus ngau piang haki ki badan saudang jangu wangan le ayu yang tahu jisu ngan le ayu yang kesnam ke show ngamdan kam yo le sida na pdeng jopi ki ba keren kum taro haki sngi ki bala dap dan na pdeng jopi ki ba perkat kum taro kum perkat une urus pa
Ada gini kemit, kemang kuat, kemang pun mau pi, bau belai, ubat dap tak kecingit, bat kecingis nei, uang wahan kokon, lada pi pendrit, lada pi mahal, lada pi pan mahal, pi pop jauh pi, hakamat jauh terai, bat pi pendam, bat pi yang terai ngam tip, ngakran akan cing pop tip, ngakran akan cing pet, bat mentang ayo i, bat mentang ayo sengau, balarang ngam pendrit, medang mahal iya ngah. Syuk-syuk ke Bible ke tu igi hang ni. Bau ne urus pa uang yau Abraham. Uang lada kamlong ke bala yu Lazarus bonuan. Shani lada mi au makadan ke karai, kadan ke cimpen ya kelat. Nang tu shani lada ubat na pot na jrong peneng unam la ban hier sedujok. Kani ke wai ngakar pat imi ke kwa Abraham. Kata galong ngadan sangut ki para ki jonga ki brang im haga perthai ki brang im haga perthai une urus pa la poi sekan dujak ula Lazarus ula poi sabneng baduong ki dangdan ha perthai ki para ki jonga kumbas sangut bat ngam kwai ki bakin poi sekan ke ju ke jaka bang nganga poi namar ka ke jaka ke ba kordit palat namar ka ke jaka ke ba jenjar palat nganam kwa ya ki bakit poi syakani ke jaka payu Lazarus ya ka bun lan ya ka ban maham yaki bakinam sarong ha ka spa bakinam sngau sarong ha ka niam kinam sngau sarong ha ka kam ka jam ka changgi kinam sngau sarong ha ka ching im ka juki simat klamu Jesu payu ya ka ban lan ban maham yaki lan ban ong yaki bau Jesu lang ka lanti bau Jesu dai tang mau ubala ban play kata ka cingkang pedang ubala ban ayaki ya ta ka cingtingen kuk pa Abraham pa yo Lazarus wa Abraham uang ni ka kentin kidan ki preu ki job lay kidan ki pastor kidan ki nang yalap kidan ki nang yatulpa kidan Moses ki krani ka kentin ka job lay ki pedios nyaw ka kentin ka job lay ai bakin snap yaki lada kita ki parage jame kim snap yaki compare lada mi uwena ki ruyap ubapo ubana song ubala song happening ru unam snap yaki kini rega mihit kabang kwa ya kaman maham yapi kini rega mihit kabang kwa ya kaman penken mau yapi bahadin ke jingyap ke jong preu na ka perthai kidon ar ki jaka ki bau ha be ban pelut ya ki bom jekot ban nga ayu ya ka tin ki jom blai ngan pulai biang sa sisin nagasti chekinong Hebrew ka jo kalenong ka basipau rekat ke ba ar pokundai ka jing pancitam ka ba khamjor katno bitharai kan de yu ta bla yu apo ki jat yu khun ublai bat balan yu bom khun ya ka snam ka jutang da ka bala pun khun yu bat balale beng yu mun sim ka jing aye ubalale beng yu mun sim ka jing aye nga ay ngo yu bla yang de janmet bat ha de ya ka banging im menta ka de ka ya chong ka jing aye bat ngas ngos kam ha de ka met kat ba kadang kran bong mun sim jong ka jing aye udon baduki ha ka to ka jaka ka ba pipi don mun sim jong ka jing aye udon hasenda jong pi ha ka ye ka jong pi hapok kali kibadan halati singken kibadan hado ko jaka uman sim jong ka jing aye udon bat uterwa sanga bat sapi ya ukun jong play u Jesus Christ huang pidang la ban yo pidang la ban tiang pidang la ya ka ban yo ya ka peneng la da fi sim yo ne u Jesus Christ la da fi sim ya ka snam ka jong donu man sim jong ka jing aye ya ka behit na mar bo play um kwa ngi bagin yap play kem tau ya pi na mar bo kmen bat pensitam ha ka dujok yam usai tanu ni wakmen ban pensitam ki preu ha ka dujok
Hendra you play udah isnei. But you play uang ngamon. Ngam kuat. Ngam siêu là thao yêu briu. Compare. Kijat kikenja ayu kibadan hani ka pertai. Barok. Kibadan. Ya ka bensim. Kibadang la ban ring bat penhiar bensim. Kibau klang senam joki udang tit. Uang ngam kuat ya kata bensim bahkan lek syakat dujak ngamon. Uang gan pa ayu bensim jangan jingai ai. Uman turai hakan ka jingai seng yalap hakan ka mit ka banin kong. Piot ngau yang ah. Ban ga kuat ya ka ban ong ya pi. Don du bensim jangan jingai ai. La da pi kloi. La da pi nget. La pi ong chi su ka dan kam ya pi. Uman sim jangan jingai ai. Un ai yau chi su. Uman sim jangan jingai ai. Un ai ka snam ka Jesus Christ. But un sat ya ki pop jobi. Ngam tip ka pop ayu ka bapilale. Ngam tip ka jingim jobi ka lang kumno. Hendai ka Bible ka ong yini ka kentin. Lagi pop jobi ki sao hanyan. Hendai kin sale kat kayor. Lagi sao pto kin sale kat unyuk langbrot. Namar don ka bor hakas nam ka Jesus Christ. Kanam do la ka bor ka jungka ban sat. Kanam do la ka bor jungka ban wang ban pun khoi. Hakan ka mit. Larang ipiang kasnam ke Jesus Christ kan sat. But kasnam ke Jesus Christ kan pen khoi yaki pop kisungi baro. Ngai ngo yo play na ka benta jo ni upriu baduk. Ubadan ha ka perthai. Compare laum yo sibun ka spa kuma yo ni wai pat. Baru spa. Lese uyo ya ka paham ka di ka malu mala. Uyo ya ka yin ka siam. Kabom da biang, kabom da internet bah. Lesi ka kam ka jam yo. Nalor chung kata. Ka Bible ka itu ingi. Udon ya ka jimpang to jao. Ban ujuk kwa. Ban pen kedang ya ladi. Tangka bahamu klem yo. Uhab ya ka ban syong hatrai mit. Jong ni barus bah. Kat ka baham na ka mit na ka plieng ja. Ka jong ni barus bah. Dah kita open kedang. Iyalah dia. Bat kabas ngau tenat kalong. Bahadin. Bola yap no. Lawan syau jika mensim ke jauh. Dah ki angel ke jauh belai. Kum no belai ula ban wan syau. Ya ka mensim ke jauh. Kum no belai ula ban yo ya ka mensim ke jauh. Kadau kalong. Ba ula nget yau Jesus Christ. Kadau ko lang bula ptiang yo Jesus Christ. Barakas ngi ka uya. Lawan syau yu daki angel ke jauh belai. Hagri gamit. Kabahabal kayo tu ingi. Baka jingim kam song. Hagi jingdap kerhai jang ki ay baro. Kam song hagi jingdap kerhai jang ki ay baro. Ong kaksin ke jauh belai. Compare lang im yo Simon ki ay haga jingim ke jangi kata kam kta yo blai kata kam pen snosi yo blai kapa pen snosi yo blai kalong ba larang yo Simon kerhai ki ay ban ngilen dat yo ban ngi do yo Henry ka bau blai yo kwa kalong langim yo ki ay ro ki jang ka perthai ka bau kwa kalong bangin yo yau ko ru jo ka bau kwa kalong bangin nget yo bangin pediang yo bangin pediang yo Yesus akan donut ke jangi kumu tahu nong penim but nong suspa ujangi naga benta jang uni Lazarus ulang nget berula pediang yau Jesus Christ pada kasgi ke uya lawan ban syau no yo daki angel ke shoblai sanu ki rai ka ban sim ke jangu hang no ki penjang ka ban sim ke jangu ulang kum no kabakum kano kan jaka kabuyok ban syang kababel kaya tu ingi menni bawa Abraham uang ini kentin syau ni urus pa uang kat ba bidang don haka pertai bila impahu pahai bila yok lut iki ai baro kumjo uni ubaduk urus pa au nu Lazarus ula yok ya ka jong ka pai nong keju dan rai hadin bala shimno ipi bro armut yami lapan kordit Henry yau lapan dengan kadan kan jaka kabalapan kabapan dengan yang abadi pi
Kadan ke jaka ke bangin yo ya ka jing tengen. Kadan ke jaka ke bangin laban yo ya ka jing jatat. Kadan ke jaka ke bangin yo ya ka jing kemen. Kadan ke jaka ke bangin yo ya ka jing sup. Kadan ke jaka ke bangin yo ya ka jing lai lo. Kadan ke jaka ke ba ka jing pang ka jing sitam. Kanam dan show ka jing kuslai kanam dan show. Barok ya ke beri ke jang ka dia pertai. Angka Babel kita kinam lai ka man show ha ka jaka ka bangin pelut cagi bom jikut ke jangi. Bat ka kum kata ka jaka ka dei ka hima ke job lei. Ka dei ka jaka song ke job lei. Manu bala ban song rengkat badu lei. Manu bala ban rong saka hima ke job lei. Manu bade hok ban piang ya ka dei ka jaka jo ka jing tengen. Manu bade hok ban piang ya ka dei ka jaka ka perngat. Manu bade hok ban yop piang ya ka dei ka jaka ka ka jing kuslai ka jing snausi. Kanam dan show ka jing coki. Kita kibab piang yau Jesus Christ. Haga pertai ngia kendo sibon. Haga dok ngia kendo ya ka jingpang, ya kendo ya ka jing sitom, ya kendo ya ka jing sosi, ya kendo ya ka jing thai, ya kendo ya ka jing lawai. Sibon ki ai ngia kendo haga ni ka dok ka jingi. Ka bakam sosi kalong. Larangim piang yau Jesus Christ, langi kentat yau Jesus Christ. Ka bakam sosi kalong ba. Arsya ka jing cenjar ka jing kotet kandai ya kita kibab kentat yau Jesus Christ hapok ka dujak ding. Andai ka kumar ka bakben kalong ba. Ngia kendo ya ka jing sitom. Ngia kendo ya ka jing dok. Ngia kendo ya ka jing sosi ang ka pertai sipor. Ka babel ka ditu ingi ba ka pertai ka dei ka yeng song basa. Ka dei ka batang sipor. Nginam la ban kedup nginam la ya ka rangi i ya ka sakando ero. Nginam la ban song do ang ka pertai. Kan sapoi ka pori ka bangin leit no. Ka kumar ka bakben kalong. Anda ngila leit no nang ka pertai rengkat baru Jesus Christ. Barok ke jing kuslai. Barok ke jing pang. Barok ke jing sitam. Ya kita on tap no. Ya kita on bread no. Ya kita on ino. Bat saki bom cikut. Ngin yai long kiba kot kiba kia. Ngin yai long kiba kemen. Ngin yai long kiba tengen. Ngin yai long kiba chatat. Bat kali kabit. Kamu play uterwa sangi wei. Kamdai ka ketiga jong play ka ban penrong yang isa peneng. Ban kamdai ka ketiga jong syaitan ro ban tap yang isa pok ka dujak wan la dau kwa Ban penrong yang isa peneng. Lane ban let dujak. Kam song how play. Bat kam song ro how syaitan. Ka song hakat donut ka jong pi. Ka song hakat jimut jong pi. Ka song hakat jingrai ka jong pi. Ka song hakat jingjet ka jong pi. Bat kadai kan ni kamit kamu play uterwa yano pinjet kang bakum kano ka jaka ba pinjet ka Bible ka kran kang lena pi yos ngau ya ka tin ka show nai da pentut nai da pen slam tapi yos ngau ya ka tin ka show kloi ya ka ban ngai kloi ya ka ban piang kloi ya ka ban shim ya ka tin kenang bapin sok ha ka bom jikut ke sopi ublay uterwa ka song hanga ba pi ka ban chit kani ka jing sing kanam la ka ban pendrung penang ya pi handai ka dei ka jing chet ka jong pi si me ka ken hun kanam la ban pendrung penang ki preu ki nam la ban pendrung penang kumong ha ka jing roi sam kiya ka jing penin onam la ban the da ka spa onam la ka ban penyo da ka ken hun Adam lawan penyo dah kan no kelanti. Anda yang kecil penim. An penyo yang kata ada mesim coble. Pada mesim coble penyo yang kata ro day hakita kibam try ngadan kam. Yang kecil penim. Try ngadan kam. Yang kesnam ke shami. Try ngakwa yang kaban dodan kat ban me. Kamu kum kata dodan kamu kaang hakita kecil me. Datik na. Ublay yun yo ban penim. Bala pi pai show blai ka Bible kong kapnen kale kemen balai namaru blayum kemen habangi poi saka dujok ting ublayu kemen habangi poi saka peneng ka badap da ka jingsak ngamtip hangno pisong hagani ka por pidon ha jing thia le si lani pirang ya song kai lani pirang ya kai Barang no ka jaka ka pidon. Uman semu job la yong.
Kani ka mihit na kabenta champi. Daw naman sim chakan singa yan ka mihit. Baru ang lari kuha ya ka sing penim. Pai sana. Ngani aban mahab ngani aban side na kipop champi. Bad an aban penim no. Iya bi. Ngini pelang ka jing tuahan ka sanmit. Daru sakri jong tuah.